Kinoi lam ka hinyo trap youth council HYC ki bakan thop yo ba RC Thankyo president HYC ribhoi sapngi baruba ban khongdop ubadai udkhot ka HYC nongpo circle haka pratre gunailar araja arpusan kila lej banya kendo yo deputy commissioner ka ribhoi district u Abhilash Baranwal IAS bar yo senior superintendent of police bandawa artli kimat bakongsan Kamat baning kong kadai ke jingdawa nau SSP jong Karibhoi district ban bu no yaki pulit kentai ha pathar khma police station ke ban nakal yang uba RC Thankhi ule thu ban nadu bala ketiu kerdan nak outpost jaka police station pat bu yaki pulit kentai Hagajia kendo baru deputy commissioner ka seng kalalej ban bu dak jing ujor persya ya ka Queen's Hotel kepadan ha mouse mai halor ka jing pli ka badangshan ha ka hotel ya ka wei ka club ka tip kum ka Pine Club Dah kabakeno baha katai ke club ke don ke casino ban night club kat kum ke ujor na kipat ba ke seng kala kentu yo deputy commissioner ban pat tokit bat ban shim dak sin jam ke bating kat kum ki kendon an ilawan ban kendu ya au deputy commissioner jong ka Karibhoi district bat ila buru ka jing tho habri bat ka jing don ka jing pli ya ketika Queen Hotel ka badan hati po jorbat mausmai ha ka badang sudah pli ka hagini kendiat singi ka badap bat kumo pli ki social media ka pli ka da wene ki aktor baponam jong ka ri ga jungi bat aleng ji kum sang lawan bu jing tho ha u deputy commissioner jong ka Karibhoi district ka jing persya ga jungi ha bari bat ka jing don jong ketika Queen Hotel hangti po jorbat mausmai kawi ka ba ngi pen shongrim nalang ji kum ka sang kalong ba ngi dapru da ka jing solngo kalong ba shisni marsin kran nalang jong u MLA MDC jong ke Jirang constituency bat hagasi ka babut laplino ya ketika Queen Hotel hangti po jorbat bat ka ba pensung shu na yangi na lang jungi kum ka seng kalong ba we na ki minister barim jong ka jela jungi u James K sama bolong rong jupor kum himen jong chief minister jungi u idon matalang ha bapli ya ketika Queen's Hotel hangti po jorbat bat namar tang daw kum ka seng gimla mentip ka badan syandat na lang jong ka government ru ha ba ka ailat lane ban pli ya kene Queen Hotel hangti po jorbat nalang ju kum keseng gilawan kendu ya au deputy commissioner bagi persya halor ka jingdon jong gari Queen Hotel kum kipai ba lagi pai sedin gelong bahagi senam ki badap ngila persya ya gambling ka ban pli ha po time borni ngila persya eka bat kipai ba ki bubun balang kle persya bat ngila long ka bejob bat mentah ka basul ngo kum no kan ka Queen Hotel ka long ha juga por kum ko ne ki night club ka bangala mon kum night club apo ka district jungi lada on pli hangti ka jingjot ka long jungno kadai ki kun samla ya ki pai ba jong ka dong jungi jong district jing bat kum ju do ke jelahi berpoin mar tak dau kum gaseng ilawan ban persya balang ju disi ula karan ngi dek basai kolong lapha ya ki briu ke ju ban investigate ya kene ka jing pli ya kene ka Queen Hotel ang tijurbat bar ong na leng ju un sashim ya ka benta bang istiam ba na leng ju ong ba ngan sale ek bun kam ba istiam ba kane ka Queen Hotel karam la ban ya isakma na leng jungi Yimpat don kano ka jingkran bat ki noilam jong snong hati ka than rek e ka bangi kham sukhya kalong na leng jingi kalong kade ka jingta ya ki bubun balang lada ka snong kal ai ya ka ta NC ban plino ya Queen Hotel ka shong ka snong henrengi pading ongi persya ya ka jingpli ya Queen Hotel pi kamdei ta leng jingi kum ka seng new tribute council ka ba persya ya ka jingpli ya ka Queen Hotel henreki babun ki seng balang ki badon po jong ka Karibhoi ka jingi nang ta ki senjuk jong ki reba rembas nong ru kila persya ini bar ki pai ba jong ka dong Karibhoi jungi baro kawe ki persya kita ba kata kri kerana besai kolong ba ni persya jur la da ampli ya Queen Hotel wadala pli ya karu habri bat ka city ha ka barang jungi kum ka seng ila ai ba kata kolong ka jing kerpat la lang jungi kum ka seng bandanno ki police women wing hapo police station Patarkhama nadu ba upgrade ya ka Patarkhama na ka outpost ya ka police station kimpadon ki Polis kentai hadu mentah. Tiada martang dau mentah si hadin bagi lep ai ke jingtho hagi benai ke beradab. Bat mentah si lawan ban budin biang ya kene ka city ke bagi lep ai ha OSP. Bat lang OSP ula pen pau singi uang ba ka jingbom don jong ki infrastructure hadu mentah kini si nadu bala upgrade ikan naga Patarkhama apus jaga police station kimpat don ki infrastructure. Tiada yang jungi kum kesang hinamla an pediang halor kata kade kamram jong ka police department ban ai ke jingtho la kade shagino ki benta ki high authority jong kiru kade ka kamram chuki reka bangina yang keseng i kam fokus bat ngi dawa golong bade bandonno ki police women wing hapo ka Patarkhama police station kai ka daw la kalong penlong ngi bangin dawa bade bandonno ki police women wing hapo Patarkhama police station kalong ba shibun ki case ki ba day namanta ki kentegi kena manoban kata ki
lada kita ki polis kente kimdon hapo police station Patarkama kata kali jingkli ke baga bu ingi kum keseng dan mata kadau ngila kerpat u bar ngila ong umdasi bar alang jungki ula ong hangi ba kin sale ibn kam bar scam hagni singwan ki police ring kin sawan no hapo Patarkama police station Habatin pej bahagi ki sharp ka sharp plus F Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai kan diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta ka sni Lawan Ra Shapi the office jong Commissionariat of Food Safety Shillong Meghalaya